Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ki Southerly ki seng bhalang jong kathain West Khasi Hills District ki bakantup ya ka HYC, ka WYF, ka WKSU, bat ka HANM. Kila mi syakmat ban ai jing kersian ya ki nong tray GVK EMRI 108 Meghalaya ki badan hapo ka Shatri jong ka Meghalaya EMRI Workers Union lane ka Mewu ki badang yai beteng hadu menta ya ka jing ya ki haplau jong ka office tray kam jong ka EMRI halau mali Shillong. Kani ke jing ai jing kersian jong ki Southerly ki seng balang ka West Khasi Hills District ya ki nong tray ka EMRI 108 Gadeiru hadien bagi nong tray 108 kila lek ban pan jing kersian na ki seng balang hak bayadei bat ki mat jing dawa jong ki na ka sarkar jalla. Habaya keren bakila pathai kubor haka arfulai terik risau arjar khat khandai ki nong yelam jong ki tei ki Southerly ki seng kila pan pau ya ki jing sungkhia ka bajur halor ka jing bem simkhia jong ka sarkar jalla ban ya pen bet bat ki nong tray jong ka GVK EMRI 108 ka bala penduk nong shipon ya ki pait ba khamtam haka bayadei bar ka jing sange tray kam jong ki nong tray ka 108 Kinong yalam jong ini ki Southerly ki seng kila dawana ka sarkar bakadai ban simkhia bat ban wat ya kilat kelenti kumno ban ya penbet ya ki kenram ki bami kenang bagi pait ba ki namat shu ya ki jing e di kot kubor dang hakini ski ha ka ba kan nakliang jong health minister ula ong ba lada kini ki EMRI kimna ban tre kam hapo ar banai nakliang jong un pendu ringing semua ban ong ban nakliang jong ikum kaseng ngani ki seng balang po West Khasi Hills District ba kani ke jing keren ka along ka babakla namar balada ka sarkar ka penduduk ya kini kemud hatu kini kinong tray ka ai ka banjia tingi kung kaseng ong ba ya kini kinong tray EMRI kidai ban kimdai ban weng bat kidai ban thaulat ha kidai ba kini ki nong tray kata kani ke jing kwa jungi bat na kalian juga ka sarkar lada kam sim ya kini kilat bat na kalian jungi kung kisang malang po West Khasi Hills isa pelong iki jing iki iba bangin ya tray lang bat kani ka union jog kini pinong tray jong kani apa pai gini gisi menta apeng gini gijiki gini gubernur kinong tray jong gubernur menta kinong pang jenja ang banyo ambulans bangkit di kinong pang kisem sitom but nakani daw kani gede kamat kabakia kamat kabedon kamtam ya jan beliau kabedon kamtam ya kinong pang ya kinong sitom ke ngida bo kata jing kerpar ke jing dawa kamat ka sarkar bakadai ban lek nok loy simkhia om ban supin sateng yang ini ke kam nomor ngimla bentit hapreng gini giji ki bagi jing bombyang su gini gijing trekam jongka wonsure mila penduk iki mensen bodor nakaling jungi seng nisngau bangi kersan ya ke ai kabaki kidawa na sarkar bat nang lis kemat ngai kemat sarkar kan snap kita gijing nomor om tang kita ki batrai bonjur ek jo sam jenjar ri yuduk usuk khamtame bastom marang ba bonjur ek ngala ban penkha khanu tu ngala ban tri ki bastom hakado ko biang ba te nakaling jong piseng hapa West Khasi Hills ngau ba ka sarkar kam dai ban susnap menti ngai ka dai ban pentrai no lani ban le ban thaulat wi pat ki boi knu ban gele ban pensuk yu pai ba mat pai ba hi menta la aprovation bi asam jingja tang ban yu bulan su asam jingja ban yu kali te ngai skam sarkar ni skmat kam snap ya ka jingu jongki nong trai jong bon 08 bat ka khang ba ka pensuk yu pai ba